nga kwa ban krani ka wei ka phang ka we day but kini ki ying ki sam ki jungi mo dengan page ki ying ki sam ki jungi compare ki long ki ying ki ba long kristan ne ki pat long kristan ne ka ying ken in general ki long ying long sam ki jungi se dan be ki ding ya ting ki ding ya kau ting ki ding ya nia pring silok ting ka ding ya mai ting ki ding ya kan hit ki khon ting ki ding ya kan hit kami berupa kita ter ti don kapor ka bangi set ong ba sin ong gumne ba ha ba kajing ik ba sisya ti dei ka ba dai don ru kajing ya hoi kata kala banlong ten ri la datang baklau yo setan tapi yo setan pen kelumal pen huri hurai kai kasam kajing pinlap ma kini kisngi datang menta kini kisngi ru na du ki por ki ba kham man swaru set don baik ka wei pi going set don baik ikum kita ki kijing ya kendu bat ngi bun sen ngi ju community bedin don ki ying ki ba don tang kijing kemen ki bom don kijing ya mai ki bom don kijing ya tang rei kham sitam ba ban siam ki tapi siap man tu khana pi koi ki tu khana la koi ka por la don wei u breu jong blei u bangi tip yu kumu breu jong blei u bomot wat tray ka kam ka jong blei ka kam ka jialap ka kam jing kai bolet ne ko wei ka jakas ka wei pat ne ko wei ka ri ka wei pat ri jong ka perthei o no ya lap bla pau namba ka perthei te udon dang i wei khon kan thei baret ba ye sa ka ka ying ka jong ki ka ba he ka bi tanat tang lai ngut te ki priu ki bayat na ro serum seneng ki pet ki ying ki tanat yang ki ying ki bom judan ki jing ya mai ki jing ya ki jing ya kan at rei ki ying ki badap tang ki jing suk te we ka sngi ka sngi kha ka jong tau unong ya lam ula le siyo ula tit ki jing bam ki jing di ki bun jat ha ka ba kin ya bam sngi kha si ban ya rakis sngi kha celebrate mo ka birthday jong ta ubreu kata kat sngi te kum tau la thit sibun ba ki jing thet kam tam ka do bun jai la thet te la ong ye ka kemi ba kan shet kham bang ba man ta ka sngi te kum ta ka shet chisha ka jing shet jing tiu jong ka la best palat smai ubi ba ki breu bayat bayeng kila suya kum tamo kila suya pek jaudut ngap jaudut ye ta jing smai ubi ka bam ka di ka bami na ka ying sit ja na ka jing khayit ying sit ja jong ki ten la dei ka por mane bam ja ki le shong bane bam ja ta te shwa ban bam ja te long tong ni duai shwa kum tau la duai u aingu yo blay na mar blay u bala karkhu de na mar ki jing isn ei ki jong blay bu yo eta ki jing bam ti bo blay un karkhu ite ki jing bam kin long ki dawai kin long ka bor bat u blay unang ye karkhuru na ka pos ka por ban ai ro ka ying ka jing sok ka jing san ka jing dap jing biang na dong sedang kum ta ter la duai tin la dep u la ong amen ban la dep duai do long amen itai khun ibarit jong u badang san snam kerta ilong papa ngim yu iyo jisu ten rei haba piduai kumne ublay uyo sngaw mo jisu yo sngaw haba ngi duai lane haba ngi kren lese mentang ye kren ye tu kana menta por ngi bam ngi ro yo ublay piero yo ublay bobha piero yo email bastat haban set jing set mo kulero sibun takalok baka nang baban set mergi jing smai ubi jing kita jing ta iba set ta janet wong hoi kon ublay yo sngaw ki jing duai jungi bat kanu ko bangi kren ublay yo sngaw wala ngi yo iyo un udan ban ngi hang ne ong pa takles dang ye ta ban ye bam ki jing bam bat kat badang bam ye ta jing bam kala bam syo ka kemi dala bam ka kemi ka sange bam ka kun ka sange bam sok pa hanta na bam pa ulalap ka jing sisa wong balay pa set kumta ka jing ta balay ka long kumta kata kajing smai ubi inri balai kalong kum tapat kata kajing bam kadai kabiran kat ban bam kisnyang ban bam kikso wang taros tang ban mai ban tim ban kenhit te ong kumno king kapa ka iga nga bakla nga sian te yetu se wang yetu iga yetu shu pakram tablu kajing ta wang kajing ta kata kajing smai ubi inri kamlu pam sumla tab ini bam kuno atau la mai la tim sudah kasih kasang ni kata gabriel
tiga pli kelas mulai ran kelas shifting lo jong lok kale ran lo jong lok ong map kento le se tang man tahi ka sin ka baning kong ka banga bakla map ya wong ko magani ka sngi ka ba nga pe ka de ka sngi ka kerpang ka bangala pen krek kerpang le thale nga kumne pa insult nga kumne kun ka kso kun kamreng ulat tim tadi kitin di baca klia sudah kata ka kemi pli dan sudah duai ma tim dak tin besi usang to lo yeng lo kenjat itagi pleng lo kenjat itagi kiu lo te itagi jagi do bam ma pa do bagi kso ke kat li ai sneng ni bam ya bam lang tu ma pa ba kun yo pa tin la dep ta kun go ong pa shong kan dia shong pa shong te pa mene ba pi duai pi ong uji su yo snyo te menta pa na ba pi mai kum ni ya imei pi dat kum ni ya imei tang na menta bai la klet ban thap lo janta uji su yo snyo ne empa Jisu yo ine empa tau pa ula kendit thread lo ani kadai si siapa ko ang kun kung tao la syong kata ka syuki ula yam ula songsi ula yeng nang tao la syem yo kemi ula penyeng ula kedup ya ka ula pan map ong map kemi kenrat nga ka jinglong breng nga bakla wat lang ade syakri jong blairu ndre dei hang ne ken bo setan uyo ya nga te kai ka ba ule kalong pan map tau la doi ya ka tu ong tongen ya kelet no ikini ke baro ngini long thamai no de kani ka don ka jing kai pi ka jing em ka jungi kum ka ying ka sem ngino mlat na kita ki jing tenju ngino mlat na kita ki jing pensyoi ka kum kita teng ka lok mo ka jing bakla ba pli bun kam teng kelet ban thap lu te lok pat ulat tim lamai lo tela kani ka seja wada ki por go mentar de na ka daw ka ten ublei ka ai ngi ki